Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka dorbar nong Pyndengrei kala pentip baya ka Surok na Pyndengrei FCI ka bami siya Surok ba Nongstoiñ bypass on Khang Ïaid kalino Shipor kata Naduh ka Risaw Tarik Risaw hajar puar. Nakaliang jong ka dorbar nong Pyndengrei kala pentip ru ba ka jingkhang Ïaid kali na kani ka Surok kalong namar ba ka tanat PWD kadang maramot ban penbha ban siang rong. Khang makanumdon kanu ka jingthut haba Pyndengrei kani ka Surok ka dorbar nong ka kentu ya kipat ba bakin nya trailang bat ka snong da ka bakin yai sha shitom shipor.